Kubde phi baro ki paiba ki baju pek baju Krishtian ya ka channel usangat uperta. Ai kubde hi ki jing Krishtian ki jong phi ba ka baju ru. Ki jing ai Muslim ki jong phi. Ha ka jing trei yogi ne kam ta ba shakri ki paiba. Hoi ki don ru ki baju ai ki jing kentho ba nge ki jing kentho ka jong phi kin long ka jing yarap ini ha ka bangin ang penjara ngin penbek ada don ki belu ki jing bakla. Matanga sngi ka di ka sngi shuti ka ba le se ki bopon ki office ki khang ki school ru ki khang bat ai no ta ki nong bala ba ki nong yo ki nong hat no so war sim ya ka ni ka la ka ni ka sngi ka bang ya shong hi ka bang ya palai por ya ka khandiat ya ka jinglong ka san perthai ha ka jala me flaya ka chungi ka ba le se barok ngi ya so tanat ba la da dan ki bom so tanat de se ru mi le hi te rei kay kamu kuat man kadoh ni kapor ka lomba namar baka election jongka election MLA ni ka election jika jenis jid yaki khat chkai na bar thau an kala jan ka muat kan nam house nam arja arpulai hau brai ram phang e kum tu ni nya pe khendet iki jungja ki belajar ka jala khantam e ka we dei bat ka jinge persang ki parti la ni ki seng ki bape baper bat pen pau yaki jing trai kam ki chokki bat dari ngi pe ba ki ni ki brai ki beladam ngi ba ki ba khambur ki jingja ni ki jingya khsa ki jingya pasang ba penpau ki long hi hapreng jong ki parti ki badan happa ka sokar Meghalaya Democratic Alliance but anu pakla la nga ongru ba ka ba kham penpau ha na ni ka ba kham ban pen i ka jing long men ka di ka seng National People's Party ha ka ki ba bun ki khap kala kham shim kabu ban penpau ba dei maka ka ba kham la ni ya phai khandet tăng cái kinh nghiệm này khi mà là đẹp khi về đây bà cái chương gia cho cái chương gia khí cho cái đi cái nghiên cứu mau bà ô mình truy cho cái ta cái puli cái bút thí ô bà là cái mình rầm bụi hàm là cái pod bà cái chương đu bà cái này cái chú ai cái nó cái chương cơ mình để bạn ông bảo là bạn quen như cái chương cái chương kỳ bạn học cái này cái bộ công kinh này cái đây cái chương khí cho cái school SSE hay cái bảo bà rầm bụi là không cần tóm lại là đi làm nông dân như các bạn thấy rồi cùng tàu mình chỉ về bệnh như các bạn phụ nữ thì hắc bol ông bà là cái nuôi cây kiếm lấy phai nội sợi yến mình phân cốt cái chuyện khí các bạn làm tổ hành additional secretariat nó cái lượng dòng cả ta phụ nữ thì các bạn quen nó ya cái chuyện ai bisa nih các bạn các bạn juga ai cái managing committee ada cái nuôi cây ki beteng sa cái chuyện khí asuro Henry hak juga sengi ikan mau bahwa bak perstun tentang bak kontrak sama kila kon menyakan du ia kini kai school SSE bakarai ka bakilong bakin pelai no ya ka jingsiu ka jongki hadu san berai kani ka pen i baka seng NPP ka persyaman pen i baka khamla ni kani ka bor ka jongka benrai nam ta sopa MDA kom juru ka long por bi khi jikin kai school adopt ni ka faster kalau kom ju hi bat umti kata ka puli ka puthi ba la ka ban lamboi ka pan pa ba dan bol ban rai ka ni dai la rai ta ki minister ni ki belam ya ka sokar MDA sakoi padang minen ka sni ka bide ba ka kam ji nongrap ka bide ba ki jing pelai ya ka sbo dawai nam ta ki nongrap umti jo ka rap korean ba ba dei do lengdo ba ni ka seng People's Democratic Front rengkat ki officer juga tak kerap yang bat ki nongrap kelihatan yang kini kecing akab kasaka kelaraban pelak no yang kecing kang penekam ki sebuah dawai nadu kesnam kebelakang nadu kesnam ajar khasal Henry uba bete do la kersyai kan ka jelang bat la pemiru yang notification ba naga benta ka subsidi ka basan 4% nakam tak ni ki sebuah dawai kamu bagi nongrap ken siu sistem bakasaka siu sistem onom palaban patrikam nen persengi shua tang hendet kentang kena benda ngelawan angru lani haka cukup pohi ubak person tensang mati rang bak semut jaga jela tak aja kedua bikin nongrep ke bang nyala dam bakal kini di kitan makan rau tan smith pokok terter kia si perkara ba kasarka kan pelat dan dikasih yang dikasih subsidi kawasan 4% kebomot kin nongrep kin ti tang sistem ke sistem kedor bat naka le kasarka kasih sistem kedor de menang ye show meeting UCM banga namar ba yakane kijing supply kena dawai kan hapan ya lengba jo kam mekofet dengan ngakwa ban pentip syapi hadir mengisau meeting bat ki to ki members jong ki to ki farmers jong ka east ka sales na ya to iki bangla ya shim ya karai ba ya ka subsidi ru
nakal yang ke sorkar ngin ai san pau persen lada kador kalong san spa kin nong rep kin siu ar spa san pau bat ke sorkar kan siu ar spa san hang ding i biang ya ka jing le rang ma ya ka kata ka waki mo ka jing le kmi jo seng NPP ka ba kala shim ka rai ka ba wan kata bai bai ka yang ro kam shim na man ra kini ka pen ihi ba ke parti hapo jo ka MDA ki persang man ke ba ke on ta ban out schools man kan pen pa ba ki khama terkam magi kawi ya kawi pa ngim la ban len baka MDP ka seng ka ba buntam ki MLA ha ka ni ka sarkar MDA ban namar baka election kala jan kan pen pa bai ya kata ka jeng la jong kai kata ka jeng bulbri jong ka hapo ka sarkar bakala ban shim mi kira ka bawat ki patana lan ni kita ki ba trilang hapo ka sarkar kim la ban shim la ka ki maki ki ba pe ya kata ka trekam nangit ba kani kanam ko tang ni ka de ka jing le ya le ki parti ban pen pau ki jing la trekam nrei le sikan kham jorong ni shakmat namar ba kala jan ka election ba ka bangi yu i sai kadar ba kanam dan ka no ka jing te paralog dan ni kata ka Pre-Poll Alliance ka ki ong peng jong ki parti ki ba ki badan hak sarkar MDA what ka Regional Democratic Alliance ka ba te lo ka peng ka HSPDP ba ka UDP ru ka pau sekdar ba kinya ya la ka jong hakani ka san partai gi iru ba kila ja ki ba om chama poi prakha kala jaru wat aka sang United Democratic Party haka ba away na ki nong ilang barang ba do jangka parti UDP ki bagi laman ang uding nong seng langro ya ka UDP ba bindu na nong wala pan pau partai ya ka ka ba ka seng yu ka le bat ta ka ba ka do ba ka ya ka nanti ka ba bakla kini kawan na away ni kini lam ki barang ba do jangka UDP haka wala kana ro ba don ka jenglek bam dai na kalian kini ram ki ba menta jong ka seng UDP banda dangai lili ki khubor ki bala bi menta ka sengi ka tu kan ki khubor ki bala bi ba kaladan ka jeng persang na ki ka tu kan ne ki ni ram jong ka UDP haka ba ki la ban pran e ka seng ba ban don no kata ka United Democratic Party original anik ta ki nong seng ki barem jong ka UDP ngimti ba hadu on ka ni kalong ka ba shisha ndai ese ki por ki sengi ki sawan ki sabatai ya kata ka baca haka juga por ni yu i ya ka wepat ka seng ka barang thamai pa ka jala Meghalaya ka Trinamool Congress Meghalaya kani ka parti kala warna ada wepat ka kom cika mentang bakal kentang na ka pos ka por ya ka sarkar MDA hendrai kala sedang menyelap election lengba kata ka digital mode lani kata ka ba ka yalap lengba ki social media ada people dar people ki mobile jo people Facebook people WhatsApp people YouTube people kan no site kemudian pokok social media kan meet baik ke campaign juga sang Trinamool Congress haka ba khot ekipai ba juga jalan man kejap no na berwem no yang ka sarkar NPP ya ka bakal ong bakal ka fake dan dikata ka tang hakadur jong ka sang BJP ketika di kom juga TMC kepada siapa yang kalian keleng bat babulu kita ki blawet ya kena kejung don juga sai rai kata kena kejung kam dengan ke parti bagladun ladon sibulu ki pat ki bangla menang ki social media site dan ki platform ki ba om semlawan da ko tekan katang ke parti rai ki wan ke pat ke kerteng haka bakila sai medan ya kejung kam jangan ke sarkar MDA ti gidi ki ba ki ba ni de masuk hu namar ba ka ke election kalajan Negi bat ki parti wakum ka kongres ni kalong jar paham tabat ka TMC ka shim ya kata kalian kum kata ka kedan kum ka sanggunan po kalian persya tinggi seneng ya pek nang ni syahmat ke ka panjang kam tam e akan ka jeng ya pen ibon ngila manong ka ketin la sikan kam khor tanya company mon bo kham stan mon bo kham nang apne ki parti ki badan hak sarkar MDA ya ka baki tak ba kita bersuatu kata sibun ke politik saya pada bagai ni begitu kirai ke bagai keraumen ni apa ni buat ke pulih putih ke buat ki nongram ya ke bagi pai ba kita ban pulih buat suatu bah
na kamenta kanika election ka Barcelona hakasnem araja arpulai ti itu niat yang isembo perkhat kana menginya kam nga ka jawin khndiat mong ya shong hi ka sam ka jingshit mong aslap isingnya ponda nginya perkhat ha ke jong ki jong perkhat ke jongi ya kini egi baja ba ki bolong ha ka jela ti Asia gue pakai pol misalnya wan rai pi ki kuat ki bade ba kasan perthai khnang ba kum ki nok song jong ka jang so thu ya ka jing long jong ka politics ka jela ya ka jing shim kabu ya ka jing shim pendit ba ba kam ta ter ba ngai mana kalian jong firu pila ban ai jing ai jumur ke jong pila ban criticize milai pila ban kan tho me hi ne ki lo ban pa ki ba kyong kita te pareng ti positive criticism na ki jing tho ki ba ai jumur ba ki rap nan pa jongi ki bulan po jo ke ni ka chana khub le chu